ki mat ki moko ban wanra akan ka por kalong syapang uwe ni ki samla juga ni ka dong ka than ri khasi jungi u basat kemen ha ya ka ban keno kentho ya ka voice of the people party basat kemen ha ya ka ban penthobria ya ka voice of the people party da ka ba usiat farsi ba ba kiwi ki parti ki badan napo jung garin dia ka jungi hi kim don por hana ya ka ban lek pensio paj ba kim don por hana ya ka ban lek ai khublei paj ba da ka bau ong kumta ka kumu Narendra Modi mo don por ngakwa ban jubab yang ni wirung ba Narendra Modi don por ya ka ban lek ai khublei balai namar ba udon na ka sarkar udon na ka government tu ikata marba maki ka ka baki kidon kila ban keren hapo jongka ying dorbar jadi namar kata kadau bakim nom mi parthei ba de namar kata kadau bakim nom lek ai khublei kim nom lek pensku thu paj ba haki paj ba la ge digi surok la ge digi madan la ha kano kano ka benta te balai baka voice of the people party kami syamadan balai baka voice of the people party kami syamadan balik pensai paj ba de namar ba kimyo kata ka kapor mo kimyo bor la khanglat yaki baki kin keren haka ying dorbar de namar kata kadau bakat kum ki jingkular ki jungki yaki paj ba hi lada kimyo ban keren hapo ki ying dorbar ngong yepi kumta kim banse ban mi syamadan ban yakren bat ki paj ba ban yalum paj ba syamadan la ge surok la ge madan la ge nuki nuki benta kam banse ka nagalyang jong voice of the people party kami perthei de helor kata kanong grim but une way bru ubasat kentho ya ka voice of the people party nga ha ka jing perkhat ka junga yole se une ubreu ki bahi nga sem jungu ki labit ki labiang ki pra ki jongu la ke men ki kun ki jungu yole se ki balong ki labit labiang de namar kata kadau ukentho ya ka voice of the people party namar bakinong rim junga voice of the people party barat ko ya ka bamsap barat ko ya jing snew imat une ubreu umla sya tarai banrat ingkong ya ka bamsap ya ka bampong ukwa ba kajing bamsap kan don be japo jong jala jungi ukwa ba kajing sya lebeng kajing sya yuroj ya ki perlo persnam jungi ukwa ba kane be kumta umkwa kajing kala kat kum kajing keren ki jongu ka theu sata kane ko we ka kentin ka banga sat keren sat ong barbor ubriu batu hingong ipi wat ya ki weru utrai nong tu ubriu uba don ka mensim bisni wat ya kiweru ubisni ubriu uba don kata ka mensim lorni ngong ipi ya kiweru lorni ubriu uba don kata ka mensim kaban tu ya kaban lute wat ya kiweru uperkat komta kibabun kibalang kipajbahi nga ong yapi nadu ba mi ka voice of people party ngil astang yo mensim ngil aktif ki skim katno lamang hau MLA na bantaka kawoi pagawai ka constituency but kata ka jinga but kata ka jinga jan kabangiyo na ka voice of the people party kamdesu kabakai kamdesu kabakai wat da kiransan yalap election jung kiro ba don giri pajba ki ba penja tiar ki ba penja mobile ki ba penja pisa wud daga speed ki lik ai how nong announce but unong announce ula announce but ki try ki wan ban sim yang tu ka tiar ka ba ki penhap haka tu jaka ka ba penlong jingalang jong ka voice of the people party namar ba balai namar ba ka voice of the people party la hikailut nadong sadong nadu ka akor ka jingalong nadu ka kombam kar komdi nadu ka kom late kar komwan baro la hikailut ya na ka voice of the people party kampat judon kano ka party ka ban hikai na kli hadu try nadu ka jingalong ka jong briu lain setengah ka voice of the people party imat une ubriu umnom kwa ba gari ka jingi kan kala imat ba une ubriu ukwa ba kadon be yi ke jeng bom sap ukwa ba nagapor sa kapor kum mamangi kita gi khasi ki barit pan ukwa bangin sa nyon be nagapor sa kapor ti de namar kata kadau ka banga kwa ban kentu ya phi ki kun samla jung ka brin yo trap ngi pi wat nom but tang neng wat nom but ya ki dinjat ki ba ki rius new bat kita ki kwan man to simet ki persang ya ban penbit yang bat ya phi da ka bau ongru mano badu nong du nong ki paj ba nagalang jong voice of the people party hana ba kami perthei kami samadan ban penduk nong yau paj ba kabha kabangidu kanong sisri ban ya kaba sya jingit ban ya kaba sya kordit kapateng jengi kapateng ke badang sa jengi
kata gadai ka kanongrim ka banga kwa banong ka bangi du sngi si sngi ar sngi ban le sngi ban snap ya ka meeting jong ka voice of people party na ban ya ka pateng ga jongi nang ne ban baka pateng ga jongi ka mat ki jinge na ka por cha ka por ki mat kita ki jinge ki jinginjar na ka por cha ka por ngaong ya pi ko samla te Denmark kata kadau Denmark kata kadau ba ka voice of people parti kami perteru de ba na nagaliang jo government ka badon menta kala filut na kli adu try Denmark kata kadau ba kan sami perteru Denmark kata kadau de balai ba kari kasi ka jengi ka kiu ka yar na ka por ngong nyapi haba gidon kita ki bastat ki banang haba don kita ki riu sempang ki banyalam ya ki kun ya ki hajar ngong nyapi ki babun ki bawo dau ki bawo dong ki balit ki balau ngong nyapi mangi kasi kamtam we ula kiu sau mau jam uba sipeu ukwa bantan sau mau jam nadu mau jam banengkong kadai kata kabadon Denmark kata kadau ba kari kasi jengiru kan jot kan pra ti kogi kun namar ba balai ba ka voice of people party ngakwa ban bang kata balai ba ka voice of people party ka mi partai sya madan balik pensengap ya pai ba namar ba dei namar ba kim nom priang ya ka aka ka baki wanra hapok yung dorbar tawan kim nom nagaliang jongga storkar kimnom ailat yaki baken yo ban keren ya ka ka jingdon kam na mata ka imlang ka salang laha ka de ka bhakam ka bhacham laha ka de ka no ka bha ka skim kino ki baki hi ki wanra ngongi pi kim yo ya ka ban keren den mar kata ka daw king baken sami partai le iu mangi ki paj ba ngongi pi haba mangi ki paj ba ngile cha ka jingalang jong ka voice of people party ngi penlut ka bai kali dalade bat ngi sei ka bai kali dalade da ka bangi ka bai nas ki kini ngim nom khen namar ba balai bangi don kata ka jingit namar ta ki kun ki kiti ki jingi na balai namar bangi don kata ka jingit namar ta ki pateng ki badang sa ki jingi ngi de bandang kum ki briu ngong yapi watla ma pi bit pi biang ru hato kari bagajai pendriu ngong yapi kaduk na kapor te balai ngim kersian ya ka voice of people party balai mi kum kini gibriu ki bakento haba ulayo iknang baka jingalang jong ka voice of people ka jingmi jong ka voice of people party banrat ingkong ya kata ka bamsap ka bampong banrat ingkong ya ke jingsniu ki ba la don manta si kata hapo jong ka jala ka jingi peuse kalong mau juntut man ha kita ki sikli briu ar kli briu peuse kalong kalong ding pengkiang ya kita ki sikli ar kli briu namar ba balai namar ba haki ki kwa bet ka jing bamsap kan don bet hapo jong ka jala ka jingi namar ba ki kwa ba kari kasi jingi bakan duk kan tron na kapor hajaka bakan kiu kum ki wi stit kum ki wi ri Henry Kim nom ki kwa ba kin sa big haju ngaong yepi ngaong yaw ne we ba kat nang mi ki sngi ki por kat nang mi ki ta ki sngi ki por ki ya ngaong yepi Henry ki don be ji kita ki briu ki babha om tang kita ki briu ki basniu om tang kita ki briu ki bakhwan mato simet Henry kat kan ka ri ba jat ben riu Henry dangdon kum kini ki briu ki ba IT ya laga jingim na mata kari Henry ngi ai ka nam ngin hagi sya ngin haban ai ka jingiro hagi sya ngin haban ai ka hagi sya ngiri ban sarong habang nang don kum kini gi nangyalam ya ka ban yalam na mata jonga bat jongpi te ka kro ka basai ya une we samla u basat kan thobe ya ka voice of people party ude ubriu ude nganu bedong ude suri ku suri bot ude tau nong penjot ya laki ude tau nong diri ude tau nong di na benta makan ka por ka bamenta te nga nagaliang jong kino ki babun ki balang nga kentu ye pi bat ngin ailat ya ka voice of people party bakan le na benta jonga bat jong pi da ka keti ka mon ka diang jingi ngi kersan be ya ka voice of people party tengkata ki jingkan jangan ka por ka bamenta kublis